Ube khynnah uba shong class 10 ula shimno eka jingim lajong hadin baki kimi kikpa kila shim yaka phone jong u namar ba ula buaj hakaya lekai game PUBG. Ubiti Rashindra ukhynnah uba khatlai snem karta na Telangana Nirmal district ulong uba big PUBG bha uyalekai PUBG kumba shphau kenta hakachisngi. But ujuk pep school ru manla kateng namar bau ong baka school ka shim yaka por jong u yaka por yalekai game jong u. Ki kimi kikpa jong u kila yalam ya u sha psychiatrist badru ban ai counseling ne jing sneng jing kraw mo Hendrai uniu khynnah shum la sngap satya. Lais ni hadin baki kimi kikpa kila shim yaka phone jong u phasi yala de haka arpawi tariku August pulit habesa kila register yaka case bat kila stang bantok kit. Kumba ma phi mangangi tip bayaka PUBG la khang no ha India nadu snem arjar arpho. Hendai kinong le games kidang yai le ka yakani ka game da ka ba download yaka naka VPN.